Sachisin pat hagenegamet. Nyaingo yu belai. Namar ka jing yalam ka joo. Bat namar ka jing baha ka joo. Kaba shilenter ka jing em. Ka jonga bat ka jong pi. Ba ka day ka jing baha. Ka jong belai. Ba ulari ula sumar ula ker ula da. Ula yalam ya ka jing em ka jonga bat ka jong pi. Kaktin ka jong belai habangi pule ya ka sam ka balai phau sao. Ka jing roi sam balai phau sao dekat bapra ka ong atomat batuk mi bautrai ulang ubabha. Sengap. Tomat batuk mi bautrai ulang ubabha. Kat nungot na pedeng jongi. Ha pedeng ki jing ki bangi ya kendo agane ka jing em. Henry ngi lap bat ngi syam. Bau belai ulang ubabaha. Wakla da kadai yang ibangin yat leng bagi jing Wakla da kadai bangin mat yang jing sngosi aga jing em. Henry ngisham baga jing baha ga jong belai. Kayai bot hagis ngi bad kipor barok jong ga jing em ga jongi. Bad kadai ka jing baha ga jo. Ba syam lakan tait no yangi. Bad kadai ka jing baha ga jong belai. Ba udang wan lam ro yangi. Hagenega Bible study, hagenega met. Bangin la ban yo ya genega lat, ban ngap beang ya ka bakaktin jo kadon ban keren hapedeng jongi. Te tongin ya pen kerpang ya genega pon, tongin ya pen krek ya gidok not ke jongi, ban pediang ya kaktin ke jong belai. Kai ka bangi yo sngo hagenega por, kai ka bakaktin jong belai ka keren na ka benta jongi. Bangin yo ya kaban tep ya ka bangin yo ban ri kendong khop haga do not ka jongi bakan long ka jingker khu naga benta ka jing em ka jongi wei pi wei ublei on ker khu ya pi baro ki bayawan sha ka Bible study ublei on ker khu ya gitu ki parlok ki jongi ki ba man la ka tayo ki ap bat ki ngap ya ki jing hikai lang baka YouTube channel kaba ngapelak bat kaba kila ban ngap nagi yeng kisam naki jaka gi baper ublei on kerkhu na ka benta jongkiro bagi nang la ya kaban ya chaprang ban yo ya kabor ban yo ya ka jing serham ban syakri ublei te khnang bangin nam thai than ban syong ka de kapor rap ka de kapor ka ba ya trei sitom ba ya thung ka ba ya wan na ki jing trei na ki jakarap tengin nam da sim than kapor tangin ya beteng no ya ka ne ka subject ka ba ngila ya keren ha ka ne ka tayo ka baladap ya keren ya ka ne ka subject syapang ka jing ngap jar ublei when God is silent. Lani the silent of God ka jing ngap jar ka jong belai. Ngia keren ya kata ka benta. Te mentangin ya poi bet no syaka main point 1. Ka point ka banengkong ka bangin ya keren menta kami. Namar hakari kata yo baladap ngi ladap ya keren ya ka jing lamprang. Te mentangin ya keren ya ka ne ka point nengkong ka baong balai ublai usngap jar. Balai ublei usngap jar. Pikai kadau kapa penlong ba ublei un ngap jar. Kata ka long ka jingkeli. Ka bangi hab ban keli bat ka jingkeli. Ka bangi la keli ro le se ka jing em ka jongi. Kane ka de ka wei na ki jingkeli. Kiba bon kila persang ban keli hapdeng ka jing lang bat ka jing pisang ka mensem jar halamar we habakila duai habakila yasaj habala pan na ublay ya ka ka bangi angnot ngi terang ka jing em hanrei myo jubab ublay usngap jar kawan ka jingkeli ka ba mi apa jong abat jong fi bakata ka jingkeli kala banlong balai mo ublei usngap jar ha ka jing em jonga balai ha bangala duai kato balai ha bangala penrit iala de hado
Katu ngalak ya saja kemat jong belai. Ngalak penkot ya lah kadok not. Ngalak kelah kabamot. Ngalak pediang ya jisu. Ngalak ke jing kabapen sengau bahaya belai. Hendrai abang ngaduai ngakot kerpat ya belai. Balai mau belai usngap bejar-jar. Balai ngasngau kumbau belai ujengai bahananga. Kami kabakum kataruk kacing kali. Bat sakawairo kacing kali kabami kalong shano ublay udon hagipor kibangadon kam yo. Siapa? Where is God when I need him the most? Shano ublay udon hagipor kibangadon kam yo. Habangaduai habangakot kerpat habangawat ya kamat ka jong belai. Ngalayam ngalapai dok not kemat jong belai. Henry ublai usngap jar-jar. Kami ke jingkeli shano mau belai udon. Haka kim kaj bangaya kendo ke jingem. Pi u David ula duai haka sam ka basispa kandai dekat benengkong. U David ula duai ya kena ke jing duai. Wat ngap jar belai ublai kajing yarok jonga sam sispa kandai kont beningkong wat ngap jar ublai kajing yarok jonga kadon kapor kajing gaba David ro umat ya gabakum kata syuk lada pipule nagasam gaba pra pau kandai nakasam kaba prapau kandai hang nero ngipule ya kajing ya saj kabajor ya kajing duai kabajor ngamod bandong kaba prapau pra kasam kaba prapau pra ya kajing duai ya kajing ya saj kabajor bakine kikon ukora kilatho ya kene kasam kaba prapau pra kidon kombakat wei teli ki jingruai hagene kasam balatho de kikon ke jong kora kini kikon ke jong kora kidei ke balahyar pateng nagajaj ukpa jong ki balong nagajaj lebi ubalayele persya ya Moses bad Aaron hagari klau bad ubala syak ngoit no haga kendau haga to gajingjia habangi pule ne kitab jingken bagini ki khon ke jo kora kilalong ki briu ki khon shenrang bakan sai laingot ki batip briu tip belai kila ka ching ka batip briu tip belai bat kila dei maki ki ba arrange ya ka jingrwai ya ki jingrwai bat ya ki music how ka temple ha Jerusalem ha kata kapo bagilah tho ko bakat wei teli na kini ki jingrwai sam bagani ka ba pra kadai kasam kabagilat ho gini kikon ke jo kora hang nero pio I kato ka heading ka jing ot ha kashipa lara pipule ya kato ka benta pin syam bahang toro kadon kata ka jing ot ya ka jing long jar ka jo belai ya kata ka jing sngap jar ka jo belai sngap habangi pule na ka dekat bakat lai bat kat saw ngan pen pule tang kita ar gi dekat Henry hame atrai ngalakot kerpat batman step kajing duai jonga kanwan hakamat jongme atrai balai bame kentaj ya kamen sem jonga balai meburi ya lakakmat nanga kadei kajing ot namar la persyang banwat yo belai la persyang ban khot kerpat yo belai penban haga jingya lenti ka jingem kadon kapor kabas ngau ko mo belai ulong jar ula jengai bat haga por kabadon kam ngaong biang sa sisen tip shano ublai udan kata kalong ka jing ngau Henry kan mau kini ki jing ngau ki bawan kini ki jing no mensem kini ki jing leng mensem ki bawan ban telep na kadiang bat na kamon kim dei setia ki ai ki jing ja ki bapla lani ki bathamai
Ringin syam haga Bible ya gibakom gine kicingcia. Ublay 4 kelet. Lane ublay onnem I no yang hi dalai roem. Kan mau wala da kadei bangin yaj lang baki por giba ngim sngow tau. Ngiyaj lang baki por giba ngihap ban ktang ban sngow si ban pait do anot. Nang ta ngiyaj lang baki por giba ngishap ting. Ngiyaj lang baki por giba artatin. Henry tongin kan mau ba ublay syam la ino yangi. Ka Bible ka don ka cuba. Ngan bo lai teli, ngan wan ra lai teli ki point. Balai ublay usngap jar. Tongin tho ka baning kong. Ka point ka baning kong kalong kane, ka juba baning kong. Ublay utanjo hado kat no ngi it bat ngi yaine ha. Ublay utanjo hado kat no ngi bat ngi yaine hao kata kalong gadau gabaning kong gaba penlong ya ublay baun sengap jar dei setia ba yo asngau bangi duai dei setia ba yo I bangi jenjar henrei ukwa banten jo hado kat no ngi hado kat no ngi yaine hao pi kalong gabasok banong Jisu bait kalong gabasok banong ablay bait kalong gabasok banong ablay nga it yame kalong gabasok henrei ka jingkeli gabami kalong hato kata ka jingong kadai gabasisha hato ngi it shisha ya ublay kumbangi klay na ka sentor ka jongi namar ki kambat ki jingle jongi ngi klem it ya ublay Sebab gitu ki kentin ablay si ablay bait Jisu si Jisu bait habangi duai henrei hakikam haki jingle baga jing sisa kata ka jing kam don ublay utanjo haki rukom ki baper habangi pule ka Bible tongin ya pai se ka ktin ka jong blay si thi baning kong Petros lenong baning kong ngin ya pule de khot ban riu wat ban nyeu ngin syam syapang ki jing tenjo ke jong blay habangi pule hang ne ngin syam nengkong Petros iwe in riu nyeu ha ka ba pias ngau kaman la menta khandiat por lada don kam lapen ngau si ia piro hagi ba bon jat ki jing tenjo bon jat ki jing tenjo sengap ha kenang bakata ka ba perang ya ka jingat jompi ka ba khamkor ya ka ksiar ka ba jotno la perang ro ya ka da ka ding on yo syam ya ka haga jingyaro baga buram bat ka jinglong buram haga jing penpau uji Yesus Kris hapdeng ka jing kemen hapdeng ka jing snau bha ka jing bit ka jing biang ka jing song sok song san lada don kam ong ka Bible ublay upen ngat yangi haki jing tenjo bat ki jing tenjo ki baharu kom haki jing tenjo babon jai bat utenjo yangi namar ba ukwa ban perang ya ka jinget jongi utenjo yangi namar ukwa ban Pedro hado kat no bangi yai ne hao hado kat no bangi it ya o hado kat no bangi yasha hado kat no bangi sno hao utenjo kenang yangi today namar kata kadau ka Bible ka yatho yangi habangi pule pat nagasithiu Jacob lenong baning kong dekat bakat ar hang ne hakasithi ke jong Jacob la tho komne suk uta ubriu ubayai sha ya ka jing tenjo nabahabala tenju ya o un yo diang ya kata kapan sniat ka jing em ya ka ba utrai ulakular hagita ki ba ya o nlai akomno habangi mat ya ki jing tenjo sok utau beriu bayai sya ya ki jing tenjo ladangi it shisha ya ublay compare wat ladangi ngau ba ublay usngap jar jaro henrengen yai ne bado
Larang i chayo. Ngin yai nek bado. Kalong gabas ngau tenat ban pule yau Petros. Hagawei kapor kabangilap nagaktiin ka jong belai. Kaladon ka to kapor kaba utrai Jesu lakren ye ki kenten ki ba bha. Bahadin ba ulakren ye kita ki kenten. Bakamlong gabasok ban bot yu Jesu. Kamlong gabasok ban long ginong bot jo. Habagi pule nau Yohanes enriu lenong. Haga dekat kaban riu peu. Ngi pule gini ki kenten. Hadin bau Jesu ngan syuong kelom. Bau Jesu uladep keren bakalan ti ban yat kamdei gabasok. Kibriu ki patba haga to kapor gilas ngoto. Baban bot yu Jesu kamlong gabasok. Kei gabaja haga dekat ban riu peu Yohanes enriu lenong. Namar kata Shibun na kisenran chong o. Kamot ki khat arngot kisenran. Kamot kisenran basu yabot mons ngau bahahi yo Jesu. Shibun na pedeng kita kisenran ki bayabot mons ngau bahahi yo Jesu. Habagila yo ngau kila ongkan ne kaktin ka ba ethan. Uei balak ban sngap. Ya kata sngap. Te haga dekat kaban riu pen riu. Na do kata Shibun na kisenran jo. Haba kila sngo tho bakalong ka ba kila gumno. Kila keladin no bat kem ya lait lam show bat o. Hadin bakila sngo tho baka jingya lenti kalong ka ba kila keladin no bat kem ya lait lam show bat o. Ujisu ulapai syakita ki khat arngot ki senran baula khot kerpang bat ula keli yaki phiro phiamon na em ban lek no hatu ma phiro phin ya phai den no mano ba jubam u Petros ula jubam haga de khot kaban riu phofra onda kumta u Simon Petros ulayatu hau kotrai dei hanopat ngen yalek me medon kiktin kacing bom cukot trai ngem don jaka shano shawai pat bangen lek tang hame hitrai bat ngen nam lek shano ngen nam keladin naga bangilabot yame ngin sim ya kata kajing mod hangto pi ka bangadon banuan ra hang ne kalong hapdeng ki jingya kendo haga jingya lenti ka jing jongiro kabadon kam kalong bangen yaisha walarengi mat ye ki jing tenjo haga jing habau belai usngap jar ye ki jing duai jongi idon jubab ai kamot bau belai utenjo yangi telong ki bayaisha hapdeng kita ki jing tenjo namar don jaka ban lek shawai pat henrei tang hau belai hi ngiai am kerman teng shu endap hi pai biang syakasitiu Jacob lenong baneng kong dekat baar hang ne lahi kai yangi bangin le kum ne habangi mat ye ki jing tenjo kum no ngi dei ban le ka Bible kong to pin nyau ya ka jing keman sudah ko para banget jonga haba pi hab agi jing tenjo baboncai wat nempet tang syaki ai ki badum wat nempet tang syaki ai ki ba penok mensem wat nempet tang syaki ai ki ba penduk jingkerman ki ba pen artatin ki ba pen khuslai ya phi hanrai pet syaki ai ki ba krau ki ba pen keman ya phi ki ban ai bor ai mensem ya phi hapdeng ki jing tenjo ki ba boncai wat pet sa ya ka to ka jing wat peksa ya katu ka jingpang wat peksa ya wat nam sngo blau sngo temang sngo kenca henrei perkhat ya ki bakrau hafdeng kita ki jing tenjo dei hangta pin sngo bakabor ka jong belai kawan haga jing ka jingkerman kawan haga dokno chongfi nangta ngin ya poi saga jubab ba nganget bakato ka benengkong kalasai kumto mo
Kadau ba ublay usngap jar kalong namar uten jo yangi ukwa ban tip ban yo I haduk kat nongi I yo bat haduk kat nongi yai ne hao tanggana ulek kumbom yo sngau uten jo yangi kadau ba ar bat ba ublay usngap jar kalong ukwa yangi bangin nang ngam jelio ukwa yangi ba ngin nang ngam jelio syuk bangin nang ngam jelio syuk ha ka jinget kaba ngidon hau kata kalong kawai ka jing shisha ublay kwa yangi bangin nang ngam jelio syuk haga jinget kabangidon hau pila da ki ai barok kilong gibasuk bangin yo mar senduai la yo hangno kata ka jinget jongi kat kabangipan ni yo ba hangno kata ka jinget jongi tenrai ublay ulek kombom yo sngau usngap bek jar ukwa baga jinget jongi kan nang klan ngin nang pensuthet ngin nang pengam jeleo nang penskam ia kata ka jinget ka bangidon hao namar ha bagi pule na ka baar korin san lenong ka dekhot ka banyeu ka bible hangne ka ongkumne san ka banyeu ar korin namar ngia da ka jinget om da ka jingyoi namar ngiyat da ka jinget om da ka jingyoi pi ka jingem kristan kamdei setia ka bangilet banrung niam ngi kelan niam ngilong niam kristan henrei ka jingem kristan hi kadai ka jinget ka bangidon ha u Jesu Kris uba utrai unong penem ba e chongi ka jinglong kristan kadai ka jinget dei namar kata kadau hagipor ki spasnem ki banengkong ki baar kum to terter hagapor ba ki apostol ki senran bat ki to ki syakri ki jong belai ki ba men barim baca ki kristan jongi hagi to ki spasnem ba kabalang kristan kadang sedang hagi jaka ba pher kan ka pertai ki mat ye ke jing sya pen syitom ben ka bacor henrai ki ne ki balanget yo Jesu amla ban lai esok yaki kadang kamsuk ban penduk pendam no yakite ki jing ki badon hangtai haka sahid benang ki met benang ki badon hangtai hajrong ban ya ka ba penduk no ya ka jinget naga dok not jong kita ki balanget ong uwe urustat haba upet benia abha ia ka jinget ka badon haga donot jong kita ki balanget peniap ya kiro henrei kata ka jinget ka ne abad ka sa abad ki pensitom ben ya kiro henrei ki yai ne hi haga jinget lekat balero ki yai ne haga jinget ublei ukwa yang abad ya pi hakini ki jok bangi emsok mentah ngemat ya ka waj ngemat ya usom ngemat ya ke jeng syapen sitam ben ublei kwa yangi bangin nang ngam jeleu haga jinget ka bangidon ho kidon ki por namar kata bau ngap jar habangi mat ya ke jeng abad bangi duai ublei ngap jar namar kwa yangi om bangin syuyo abek da ka basok henrei bangin nang scam syuk ka jinget ka bangidon ho pidei hangne ken bakasan ka jinget wat la ngim snau tho lane wat la ngim mat ya ka jingdon jo ngim snau tho lane ngim snau tho bangi mat ya ka jingdon ka jo henrei pitep ka jinget ka ong ya pi ba ubelei udon pi snau tho ka jinget ka ong ya pi Kong yapi bau belai uyok sngau
ka jinget ka ong ya pi bau belai u yo i wat lada pim sngo tho pim yo i ya ki jubab henrai ka jinget ka badon hapi ka ong bau belai yo sngo badu belai yo i ya pi kata ka jinget ka don kam banang san dene kata ka jinget ka don kam banang krau kata ka jinget ka don kam banang klan kan haga jingya jeng kapor kane gade kapor ka bau belai usandor jar yang abat ya pi usya yang ibangin ya lang bagi por kumbang ala ngan ban biang ya kajo kumbang ong nado menabasdang ya kapor hakaba ka bangi don kam yo belai ngisngau bau belai don batni usya yang ibangin ya kibakum kita kipor namaru kwa baga jinget jongi kan scam ka jinget jongi kanang klan bat kanang krau udan we samla hadin baula pediang yo Jesus Christ kumunong penem ula le jingeseng ula em haga jing duai ula puletista ka Bible uya selok baru belai man laga met man laga sni usdang bania kendo ye ki jing aga jing em jo ki bayeng jo ki la kentaj no ye u namar ba uan na kalong yeng ka bompat long Krista ki parlok jo ki la kentaj no ye ula syabe no nalayeng badulami nalayeng marwai pak saya jengai pak endo la poi syagawe ga jakasor ula im syasurak naga benta uji sukres naga benta ga jinget ula hab bantia syasurak kum kito ki homeless people ki bangi yoi ula im ka bakum ka to ka jingem hendrai ka jinget ka ong ya bau belai u i yo bau belai u don badu belai yo ilot ya ki ai baro syam ladu jingkerman hadin nang ta ulai kendo ya ki para banget hakata kanong ba ka bau im ulalik rong highway iyeng mane kat bagi dang yalong jingseng kum unong krong ki jan bacot sulong bagi khot usyong hang tai hadin usngap ye ki jing ruai usngap ye ki jing hikai na ka ktien ka chong belai bandalawai ka jing seng barok ki khu belai yo pidei nang no balai ka jia ayu ya phi bat kumta kumne kumtai hadin ulaya thu lut ye ki ai barok kilaya lam yo sayeng manong ki para banget ki ong ya lek sa no batni nadu menta kane kasngi pindam long nong we show pin long u hen men badu para chongi pin syong pin sa batni pin bam pin di batni habala keli ya kumno ula ban sha ya kita ki jing ula ya thu ye ki badu ang kumne ngala duai ban yo ya ka jing sok penban ubelai upen bon ye ki jing ngala duai ban yo ya ka bor penban ubelai upen bon ye ki jing tencho ngala duai ban mat ban ngau ban yo i ya ka jing don rengkat jo penban ngai komba ubelai ula jengai no nanga ngala duai bangan yo ya ki ai ngan yo i ki ai ki ba krau ha ga jing em ka jonga ngaduai bangan mat ya ga jing lai lot ya man sem henrai penban kumne ngahab ban em sesurok henrai tang ka wei uong ngatep ba ublei udon ka jing jonga ka ya thu ya nga ba ublei udon bat kadai kata ka ba penlong yang
bangan namrandin nagababot yo Jiso. Nganget bakasyay. Dena. Ublay usya abangin yaj lang bagi por gibajar-jar. Namar ba ukwa baka jinget jangi kanang kalay. Jubab balay. Lai teli ki jubab nanay. Kajubab kabalay. Ublay ukwa ban keren yangi. Hagarukam gibajar-jar. Ublay ukwa ban keren yangi. Hagarukam kaba jarja. Ublay umkwa bangin syuya ino kumto yagi jubab habangi duai habangi khot kerpat kertengjo. Henry hagarukam kaba ngim kami lenti hagarukam kaba ngim mudor hagarukam kaba jar-jar. Ublay keren yangi. Bat kasyong hanga bada pi namar bun sin. Ngilas ngap palatang ye kikiu kau. Jong kane ka perthai. Henry kata ka still small voice. Kasur ka ba jam jai ka jong belai ka ba ukren pasiau haga dokno jongi ngim jula ban sngoto ya kata. Ngim long kiba la ban sngoto ya kata kasur ka jong belai. Bat ken mau bah kan ka wengan ong ye pi. Haba pi pule ya ka Bible. Kitu ki kenten, kitu ki dak ki balat ho ang to barokat. Ki de ka jing keren ka bajar-jar jong belai. Bau keren dia pi. Ken mau. Dei namar kata-kata ngihap ban sngoto ya kata. Barabor ublay keren yangi kumbangi kmi lenti. Kijing kami ilenti bonsen kilong le nai. Kadon kawai pat karukom gaba ublay ucit ban keren yangi. Bat kawai karukom gabalong very common kalong. Pelit ya ka Bible. Denem. Pelit ya ka Bible. Kitu giba pipule. Bat kitu ki kenten kidai ba keren ublay ya pi. Kum takai. Nuksa. Lada mentah pidon hapadeng kejing kuslai. Pidon hapadeng kejing ban kya kejing kejing em. Syubo kanuksa. Pi pelit no matayas kadway arpupra. Pilap ya gitu ki kenten. Tawan hanga. Pi barok gibat haj bat bakya kejing ket. Dengan penjam ya pi. Kitu kidi ki kenten ba ublay ukren ya pi. Ukren ya pi. Wat nem ong ba ublay usngap jar. Wat nem sngau ba ublay usngap jar. Hoj haga jing sngau kum gibreu. Ngis ngau kum usngap jar. Ndrai ublay keren ro yangi. Leng baka ketien ka jao. Habangi pule kitab banengkong gisim. Kitab banengkong gisim lenong bakat kendai. Hang tu ngi pule syapang u Elijah. Petri ulej ben Petri Shalom Horeb. Pi hadin jong kato ka revival ngan ong kumta. Ka revival haulom Karmel. Mo kajing ya tenjuk bor haulom Karmel. Hadin ba nang to ba ula duayu Elijah bat kading na beneng kalahiar balabam ya kato kajing kenya. De barok kila ya pendam ngon bat kila ong utrai ulong belai kalawan kari Bible to kapon henry hadin jong katapat kei ka baca u Elijah haban Petri no Shalom Horeb namar bau Ahab uwat ban penyap no yau Elijah sa sisi u haban le Petri Shalom Horeb bat une ulom Horeb udon ya ka story kabakra kiong ro yao the mount of God ulom jong belai pidai bantip kata ulom Horeb lane ulom jong belai nginam ya keren siapa ulom Horeb kapor kamsha kadon ke story bakrau jong ulom Horeb nginam ya keren siapa anda ulah poi hang ne ha ulom Horeb u Elijah ulah duai ba ubelai on shimna yao Wong bangam mentoi syuk bangan im kabha ba men shimno yanga
Usngap ya ka sur ka jong belai yo sngau. Haga dikot ka bakat ar. Ngi pule gini ki kenten. Te hadin kata ka bakhnyo jumai sakading. Henry utrai syamdon haga gading. Bat hadin kata gading sakajing sawa ka bacem jai. Dei hang ta bau Elijah la yo sngau ya kasur ka jong belai. Lawan ka jing kenyo jumai haba udon hang ta hulom harap hanrai yo sngau ya kasur jong belai hang kata kapor. Kalawan ka ding hang kata kapor yo sngau ya kasur ka jong belai. Barulah sngau no mensim namar ka jing ngap jar ka jong belai. Hanrai hadin jong kita ki ai kawan ka jing be kal er ba jai. But day hangta haka jinglong ka ba jai bat jar ulayo snow ya kata ka whispering voice of God ya ka sur pasyau ka ba jam jai ka jong belai ka ba ula keren bat kalalong ka jing tengen ya ka donot ka jong Elijah badu sala ban beteng ya ka ministry ka jong namar ba kampat kot Ublay wang yo Elijah mi no nang to na ulom horap. Kajing yai lenti bad kajing syakri kampat kot. Dan na pedeng jong ngilese nyong sngo mentoy syo. Nyala duai syo blay mpoy chano lakot kilat kato. Henry ublay uong wat ong bapikot la. Sengapa? Don bun ki samla ki ong ngam kwa syo ban don ki kemi kpa don ki bala he lasan ki ong ngalang ngia agane ka jing ngam kwa syo ban kaju si kaju mpoy syo sano don ki ba perkhat ban simno yala ka jing henry ken mau u belai u ong baka jing kampat kot dang don ki banta bangi dei ban pendap baru belai don ka pelan naga benta ka jing ka jangi Ublayun kerku, tangin ya sange hangto. Ngin mi nang ne nagan dega ying bekentang jong belai. Rengkat bat kito gejing sisa. Ban leit hai se ying sesam. Banong belai. Ngaju keli ya kajing keli. Where are you God when I need you the most? Habangadon kam palat ya me shano medon. Ablay bon sin ngaju keli kom ta yarap ya nga. Hagajing jar. Baga jinga jonga kanang sutit kanang kalaj. Ketongin ya shim mentalang baroknya dia duailang. Baga jingwan hagen ka Bible study kan long ka jingker khu ka bakrau. Habangin mi nang ne rengkat berkaktien jo. Tongin ya yang lang barok.